Ka uwe umau siang ubahe ubalahap hapdeng kasurok kawa tengar bat melim lapen sange shua yaki kali tathadu pandala ban penpra ya utei umau balaka ya kasurok ban lecha sora kumbang ite bakat jalam mekhalia kadai kawe naki jaka balong lumbha hapdeng kiriat kiram babun balang kibaker saudong yaki shnong kitau pat yaki lenti kisengin kumjuru de kisurok ki badai ban hapan yat bat ban samleng ba ki babun kilum kiwa bat kiriat mau baper hakaba bunsin ya kisurok badon haki benta joka jela mekhalia laju sya penthut barabor lengba ka jinghap jingtua kilum bat ka jingka ano ki mau bahe ya kasurok ki balhap haki surok batwa khamtam kum hakani ka por liur ka jujia ba bat kabala long kawai na ki jing penthut paman kapor ia kalit kawan ki pajba ban poi syakiwe kiwe pat ki benta jong ki shnong ki thau ki badon hapo ka jela meklia hakum kani kapor liur kat kum ki jing tiap balayo ban lum uwei mau siang ubahe ulhap na jrong lum hasurok hapreng ka tengar bat melim menta ka singi thoding kabala khanglat ya kalit kawan bat labu jingma kebakrau ya ka jingshong shangan banyat lengba ketika jaga hadin keni ke jingja nakaliang katanat National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited kala penbenaban khang no shwa shipor ya ka surok na 7 mile kabalet chasora kibor peniat kilap penpau ba ondon kam ya ka jing penbethai shwa ya kite ki mau balaka ya ka surok ban penkhoj ya ketika surok bakan long biang kababiat baniat ki kali kadba patla ban penkhoj ne penkenria ya ketika jing khanglat balhap daki mau he ka jingle jingwan juki kali syasora kendang sakut shwa shipor ban khang shwa laptha ya ki nonglet nangwan bakin kiar shwa na ketika lenti ban shim na kiwe pat ki lenti ki surok lada ki don kam banyat lengba syakite ki thany